khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jinghap jong u Bah Saiñkupar Lyngkhoi ha Wah Umngi, kata naduh ka janmiet jong ka Sngi U Blei, ka 25 tarik u Jymmang 2025, ha ka por ba u dang leit tong doh bad u para shnong. Hynnin ka sngi ka 28 tarik u bnai Jymmang, ki paidbah ka shnong Lawbei ki la leit wad ïa u, ki la ïoh ban ring dur ïa kawei ka met ïap kaba la per ha um, bad la suba ba ka dei ka met ïap jong utei u rangbah, hynrei kim shym la lah ban sei namar ka jingheh bad ka jingkhlaiñ jong ka um artat ka dei ka jaka ba long riat. Ki tyllong khubor ba la ïoh lum ki la ïathuh ruh ba namar ka jingjur jong u slap, hynnin ka miet ka um ka la rong biang ïa katei ka met sha kawei ka kshaid kaba ki khot ka kshaid Sympylieng, kaba dei kawei na ki kshaid kaba jrong, bad la ïathuh ruh ba katei ka met ka la sahkut ha tbian jong katei ka wah. Kat haduh ba la pyllait ïa kane ka khubor, la ïathuh ba ki pulit bad ki paidbah kim shym la lah ban sei ïa katei ka met namar ka dei ka jaka kaba eh bad sohsat haduh katta katta.